Hadin bala peni pajba ia ka film lengkar hapa biju cinema hall naduk kalai fotarik jong ni ubanai overlap kata na ko sitok dieng ki babon ki pajba ki leto mani pe kai ka ka film bat ka sisa jai le lai ko di ka sin syuti le yui mak babon ki pajba ki len naduk ki long kemi ki long kpa ki kanaret ki samla dan ru ke bele shi yang shisam mani pe kai ka ka film ia ka ba ki leto bakal ka film ka itnan ba kumjur ka film ka ajimot ban aji kai ru nakam taka cik im gujung ki bat kumjuru ki yang kisam. Hang ni yawan ra ya ka jaya keren jong ki ngi semetah kan ka film ka ai bakis ngau ha ba ki pe ya ladi bat kumjuru ya ka role gujung ki ha ba ki semetah ha kan ka film. Sukuman abang Iwan pej ni film lengkar ni puk buju akan ka live poetry ke bam taksi ti nge scam ru ba kajing man jungi akan ka sing ke bam ta long kajing ai mesem lang ya ki nong ak ni film ngi baidan matalang ni film ti bat ya bro ki bahing basam aku boleh kerpang ru i director ni producer jung ni film ba ilala pan commander bat shna ni film ka ba itnan ti nga syukur paru i ki paj ba ba kinwan ban kersan ini film lengkar nak ba pinsaki la ki jong kikmat hang ni po biju cinema bat ka film kalong ka ba itnat bat ka ba ajing sing shibun kam tami ki khna sama kum ka ni juk menta ngamatai ya ka story rai nong syong ba ka film kalong ka ba itnat na quality hadu ka film kalong ka ba itnat ba bat ka ba ajing sing shibun kam tami ki khna sama te na kaleng nun ki actress mi fi ku bahan taksi Pui am dari film la dit. Ti lo no mi pejala de ka screen ba he. Itu nadi namar ba nong no ap khmi len tila arsnam tama. Dai menta I biang la dit par kham sangat menta kham lai khok khnat. Itu nadi. Ha tu ka video ki long no mi pejala de tu ki long ngan ong no long ki acting ai jong ki wei ka ki artist. Itu nat palat ki acting jong baro. Jong ni kami jeng bon nang tak bon aba baro ki long ki ba bet lot. Te wala kata ru ngai ladi rang dang ihi ba don ki badunah den sai te wala kata ru ngan persang ban le biang bahan ni syakmat shushu. Te nakalang fi mai fi singa kum na ba fi wan page ikun na jong no ha bo ka screen ba he. Ka biang ai ternat palat yang naga film. Te ki ju ai mesim na mi Hai. Kumno pede lo ipoi hakanaka long banong actress kasi ha de kajing am sim jong pi ngatra ta pisat snang ne kumno ne ni long kum kata kan pi am sim hakanu karukam Ai mesim hi I nga namal ban long ban kumta bang ban mangkiu syuprang te kaneng film lengkar ro kai tanan kalong ka ba ban I ka jenlong palthai ma te ka bas palat ka film te nakalang fi de para jo actress ma fi pa fi pet hangni bat hak to ka film ka danam ka jing ya phar I man jong fi
kadon namar haka film ngai ka role bayo sanmi de ba ilong kumbalong no kumba penbit sendang ne babit bisa tambah wah ta kamlong mo kumta kamlong ra hapte lang hapte pare ilong ibreu ba jai jai kumtai kum kaparang suthu ile joma ba imlong kum karun kad namar ba haka film bon sin ba kibreu ki shim kimot bet ke ka bala ka film kalong kembadi shisha ba ka prathe ho tambah kamti kum tama like kum balbon ba actor badi drug say imlong kin kum ta kum ka rule jung i ya jikpa jong pi ilong kum no ki artist manu ba nak de jong pi long ba pi I feedback no ba bakam itnat ngam ong le mano nang to ba itnat ne ban itnat le wat ya hin la diru i akte ngai i kadon hi ka jing duna khandiat i hang tong ni tambang ni khasing nang nilong kum nang nang kampen kiyo ile jong te nang kampen nang kampen chilori le jong kum no ban akum no ban ingi haban pet ken no kaliang ni so babakla ni nakano kaliang ni so kum bakaduna hai ta kan tementan yawan kat nomor we lai sau san rio nyo rakandai Sekawira ko ban ai khublei kerpang i producer i Elias Thongni i bala aila dia nga ban akne ka film te ka jing khublei jong har kale cha i mei i bala ju support dia nga na do men sha banga ong i banga ko ban no actress te ila sedang shona ka production na jong te kibri nang tu kisa itu kisa khat dia nga te nga ai khublei mei khublei shibon mi nanta kumjur i pc badon lang ani nya ki para jong baro kini kun jong han ban ki bala wan support dia am tas ngi kum ikong ri badon lang te khublei shibon daga get skamba ngiro nang nish kman inang le bha shushu te kermen ba phin sai ibyang yanga ko ipat ka flip kata i ini manu tu Anjali ki de yu ya actress ya sambe Kakak. pide kakha te pi pe kad manu ba ak kena ka film Kakak. ya ilong kum no kakha hang ne ha be kan le Internet. pi tenat te pi tenat peladi te i kham khor ne ilong kum no kena ka film jing pe jong pi Ibes. ilong ibas ha te ini wai kure ma pe dak le on de bakha Iwan pe janu mentah ni ha sama. Nah, iwan pe film janu. bakha ong sa ya ong sa ong ya ong ya ong shawat ong ya Tak flash body kajing wan kersham ni pe boleh sih sta. boleh piru